ka Deputy Commissioner jong ka South West Khasi District ka kongsi kharkungor kala kentui pa ba jong ka district ba ka Jingkilan ka dei ban long man kasi ombakan long tang tengkhat lanu ba don ki kenja program ya kani kala penpau ha jelang pili perda ya ka Fit India Freedom Run 2020 bala penia da ka office jong district sport officer bad ka district sport promotion society South West Khasi District ha ka jo por kala airu ya ka jiro ya kinong simenta ki balawan ban simenta sirham ha ka te gelempung ilek kai ka bala bu ban penkut adu ka khat khandai tarik mentau bnai kalau ongru ba ka jingkia ba kipai ba ki dei ban smuthu kalong ba kam song e tang ha ka jingdi ki dawai na ki sumar hanrei ka deiru ha ka rukom bangi bam ni em ngile ki jingkilan met bat kwi kilan ki bawon simenta ha ka ni ka Fit India Freedom Run 2020 kildan hadu saup saungut ba kan thop na du ke bret bat ki basamla